ngi ba it cricket mo amdei tang ba ong ba na do menchua nga ju budien ma ya ka jing la kai cricket yala dia ru ngadi unong ila kai cricket hi de nala ju represent haka college team kumju apor ni nailong officer ni la ju le kai keleng te kan ka jing la kai cricket kalong ke ka ba kalong kong ka passion ka ba ka don hadu ka do no musim jonga te ngajulet ban pikai ki jile kai final IPL ki ba long hakal kata ki badan Bombay Delhi keleng sodong te mana kan ni haba kadon kan ni ka semi final ka ban poi ke India bat ka Australia apo Dubai te kalau don ka jingkot sobha jong ki parlok atau ni not ki ba ini le pe no semi final te nia poi nia le lang mga bai ba hamle doling bat kato ni ngot perlok ni le abang ipoi satai ni poi ni le da ka pisala jong ni tip tiket da ka pisala jong na dong na do ki hotel booking sum don kano no ka phang nen ka benta ka ba ni sim ya kata ka opportunity lane kata ka kabu ban pendon kam ya kanono ka government machinery bangin poi sadu kata ka jaka Dubai ring la poi sate ni le pe ni lawan pai aba solongo along ba hangne ba de ki don ki brio ki ba kuntho ki ong ba ngi le sadu sata le se o ka de da ka kiru kim tikna ki shu ong ki sumudur ba ngilai ta kapisa sorkar ne kumno tenre teng kum kibreo ngi don kam ya ka privacy ngi don kam ka personal domain tenga nga so ba ka to ke eke bro khoi kalong ka shulong tang ka jing tho ka bom don nong rim tenga la pensai kata ba ngajulet bende kai ngajulet ban pikai man ka ne ro ha poi sedu Dubai ban pe banga ik ya kan ni ka jing kai cricket Api nga la yu i jekren jong ba arden la poka house habai la karen ba kan tho habde ba jingwan jonga ban pikriat hang tai bo Dubai ke jing sha na kliang jonga hi nga skwa ban perpau kum ni kat ban karen dek de kam personal ke jonga ba le pikriat po Dubai ban karen na po house klong ki ke bam la ban pediang telai ke wa jing sha kum rong ba lagi banit yak jing sha hatu nga ngalet dak pisa sorkar ning let pisa la jong mereka ka basu mundur ka basu antar ka basu thrai pengkeren hak yang do war tawan klong ki ka bam la ban lo cha yang do war tawan de bangkeren bet ka ba dei ka ba tei dia ka ya ka jing sisa krang bagi pai ba ken yo ya ka jing mentoy bat ya ka jing tip de ban syukuran rumah rutik lem tip ki jing sha ban ong ba ngilit sport Dubai da ka tak pisa sorkar klong ke bamla ban pediang tindak liang jumahi marba lakran kumtu la pau kumtu tik pai ba ki don hi khok ban tip mar gilet sport ba sta ban cricket boro hi gilet nalajong kamdan kadonu ka jingsi nang nu ru ka tiket flight mi thi la ka jong ka hotel ni book la ka jong bar khoi gilet la ka jong marba kade kapor ka ba ngi yo ya ka jing khot na parlok balayo lupa ya ke tiket nam tak semi final tigong belegin plan namar ba kum really ke bi jak sports bi jak football ke cricket ke badminton ke boxing bat ngilet ki la ke jong tiga sko kalong ke jing kren kalong tang ban pin bo nam ban chu pen tho bria ya ke karteng ka jongi da ki ki rong ba tiga sko ke kalong ke ka bamla ban priang bat ni skai ki pai ba hi ki su lo ki jing kren ki ba khoi namar ba hapo sambil fi ra kimat ki ba yede baka im ka yap jong jai man be ki ba dikre yang kam personal jongno mo di kata yang juga ka ba ngaska pan pa de por ba kim la ban yang ini kecing keren bat ki de hi jikar dilong tang kecing keren ko la de kecing keren bam dan cu ki ki isu bang ka house keren no yu nuru tangkat basha ka ba joki klam dan ra ya ki do ya kadon ka Facebook ba post i kong Patricia Mukim mo editor jo ka Shillong Times
ngada solungo ba ipos bat kadur jongi dei andre ngan chu penchai ba hakatu de kapor ba ngi dang ya dang roi ka national anthem mo hapo Dubai tin ya yeng banga hamlet ngi yeng te yu don gibriu ki ba shon haka kami haka television ya ka dur jongi to anda sasipang ngayo i ba kaladon ka post na kaliang i competition kim bayong nado meno kini ki arngot politician ki la long ki experts hana jongka cricket game mo tenga ngisulungo ba inda kentho hadu to ba karukom tho jong i bat karukom ben yangi ki politician long kumba ni ngimde shu gibreo ke mo te ni don da ko jingso burom ya kat ka kerdan jong ikong Patricia Mukim ba ilong ndai tang editor jong silong time ndai ideiru i Padmasri awardee ndai haka imlang salang haka society ru idei ibri ibadon burom ndai ba intho kum kini ki kentin haka Facebook account jong i but ka penship de yakipat ba kasur jong hipat ba kin sngo kumno lada kiyo i yakine ki politician ba kilet hana ban lepet ya kata ka jingla ka cricket bale ngi ngim de shu se kibrio ngiru ngi don kam la ka space la jong ngi don la ka jong ka interest habang ngi don ka interest ban lepet ka jingla ka de la sai yo don uno no politician ban lepet se ka football world cup sa America te yutarong thap no kam itelat ken kam long ken te ki ngi buram para brio mo ngi de benya don kata ka respect iwe te ngim de bangin da that adu to ken te ngi ngadang ong iba hamlet nga ong ba tat ngi buram ya i kong Patricia te ngi le yu mo i ba inda tho kan ne imta jungi te ngi imdan kam mangi pensai kata andre mutasi ngi so bangi de bangan pensai pet ba kajing yalam bakla ting haka social media kapen wanra da kawi gadur kajing mut kajing perkhat jung pat ba kan wan sakata te nama kala de ka juk social media menta gibre ki kloi ban pule ban ki nget ru ki junget ya ke ka ba bon sen gibre ki tho social media ni namar ta ka daw nga smo bangi de mun pensai ba hoi ni le ni don ka interest ya ka game ni pulut tak pisah la jong mat ni lawan pai iya wade bat ka post jong kong Patricia nga i po ka Facebook nga sko wadong kulbisibur kong Patricia di siya nga ligambur ban sa shondur nga sa post po Instagram jong ka Facebook la jong tenreka da po hotel pa den iba la de post ko jong nga tega so aku be kong Patricia bila ban ay lang ini ka white publicity nam ta ka di ka jong nga tipo Dubai